Blay P Baro Shkatup Kubor Jungi Kadon Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka seni kilong. Du ka Kongres Hamegalia ya UMDC ba job pengrop. Karai halor jong kisan ngud ki MLA Kongres bakershan ya ka sorkar MDA ka syong haka AICC ong Uma Vincent Pala. Pen ka Anjita Roy Chowdhury Press Attaché and Diplomatic Lace ya ka mau plang lau kentang. Ban Penlong jing kop kiu mau kendon stairway climbing competition ka JTES. Mentang ini page ki kubor ki ba company. Kongres Hamegalia mentagasngi karadu saya UMDC uba job pengrop hadin ba ula eno yakani ka party. Uba job pengrop ule thu bakani ka jing eno jung u yakani ka party kalong ba sngotenat shu ka jing tray ka Kongres Hamegalia. Habakran berkilat patai kubor hadin ba ula daban IT ya ka shithi long dekot ha Kongres Bhavan uba job ula pentip ru bahakalai phoi trik mentau benai unnet banya so no bat ka NPP. Mahila presiden ru idan lang ni bala resign ni the vice president jong ka Garo zone executive member jong Garo zone dekat secretary jong ka Ramrai Jerngam block Congress committee ki executive member ki delegate jong DCC baru ki list ki dan ni baru bala resign nak nga baru kabut ka Ramrai block Congress committee baru koi kemudian show ni baru koi long dan setengah tukat ni dari kitu ru long ki sawan hadin ka tukat ni kata higa diga jing wan ben resign jonga kalong ba ngim kwa ba mah mar bangi sotu ba ka jing shale ka jongi kala along sebab palan mar ba POE kum tu yu MLA jongi ru suspend de kata higa diga kam amde ka daw ka jongi ka bangi mi na ko parti Kongres hendrai ka de ka jing surat palat kini ki ba he jong parti Kongres ba ka pra ka parti Kongres dokat ne tengi ngim kwa benong kilangnya na ka jing surat jongki ba ngingin konsni yo konsensi la jong ndai persyang menteri yo konsensi hapoi ka punta nga try hoi ngala bodong no ba ngila tumu bandrung cha ka NPP hi halian jungi Karai halor jong kisan ngod ki MLA Congress ki balalet ban kershan ya ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance balalam khmat da ka seng sanhima sima National People's Party ka shong ha ka All India Congress Committee layathu u president jo ka MPCC uba Vincent Pala. Habakran hakilat patai kubor uba pala ulaong nakaliang joka MPCC karadap ai ka jing tho saka AICC baka syong haka kumnu banle MLA ka syong ha ke ICC report si ICC ba ai ki show cause notice de ki klem jubab ke ek action ka syong ha ka ICC Presiden Barangba ICC gidon ka mekanisme gidon ka sel kaban ting ban Ukraine dan ilai ka report ka kinsa meeting para kiro nanta kinsa ayangi ka direction ka e bakin expel dan suspend namnut ban om nama ka impat yo direction niki Hakastap jong ka arphon reu terek ulaber u French Consultant General u Didier Talpin bat ka Anjita Roy Chowdhury Press Attaché and Diplomatic Liaise haka jingwan yu kejat ka balai sngi Shillong ki badai na ka French Embassy Kolkata ki lalet jingo e ka lau lengdo mau plang lau kentang ka himau mau plang harangkat ki officer jong ka French Embassy haka jingsen ran lang uba si Alan lengdo u lengdo mau plang himau mau plang uba John F Karshiying u chairman jong ka Grand Council of Chiefs of Meghalaya uba longru unong aibut jong ka Federation of Khasi States uba S Solia baduba H Kharhunai baroar ki menteri ka himau mau plang hakani ka jinglet jingo jong ki yakate ka lau kentang unong yalam jong ka ne ka jinglet jingo ula ai ka jing batai ka babnya shaphang ka jingdan jong ki dieng ki sit bat ki sentiu ki skut nakaliang uba John F Karshiying ula ai ka copy shakite ki nongwan jingo ka ya ka code white paper on India states kenthop ya ka duler ki instrument of accession bat ka annexed agreement Kaseng samla maulai pelun mentagasngi kalahir biang sa shisien pat syaka jaga tenyut Martin ha maulai mauyong Shillong banit jingo hi dalaki jongki khmat ya ka jing trekam hangte kani ka kunhun hadien ka jing le jurep kalalap ya bon ki jing kala kum hakaliang ka jing khu jing suba bar ka jing pendon kam ya ki kor ki bor banthang ya ki nyun habakran hagilat pathai khubor u president joka seng uba Samuel Biam ulaong wan domlut sa kani ka jaka balong umbakalong mentak Kani kecing apil kecengan nakaliang sesuatu pelun bagi beri gembri penting. Lada kadang kam banyak kan nak banta banyak
pensai ngangai skam baga Shillong municipal hi kan sim thai kan ni benta khanang ba akan dei kan ban gajing mentoi lang ya kita habidi ba yo kam ya jam habidi ba development ini gadi gajing angnut gajing ke par gajing namar bang itu ipi ladang isi persa ya kecaka belingin tiang ya kan ya unyut ladang tiang unyut ngi ikum bagi tiang man kolong kumba persa uranium unyut ba uranium la ya piar ba kan te unyut bi tiang kumba uranium ta kam ya hap te gini gajing persa namang hap perkhat ya ke pateng ke banwan namar ba ngim kwa ban suya persa ladang ngim ailat bat ya kecakalan ngim ai suggestion yang government bagan yo ya kecaka tik baik kum bekerja hapo juai hang te sia persa itu nyun ban ai jaka pat ye tieng te pin keno tang yeno Kaseng Bhalang Nyautrap Aceh National Movement Land Protection Cell rengkat barka HANM North Border Zone mentakasni kala kentu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ban khang ya ka jingkam jaka bean u Abhinash Suraka Hamai Kuli Ribhoi District. Hagajing pa jing tho sha Chief Executive Member jaka KHADC Ubati Khan kinong ya lam kilaong bau Abhinash Suraka amtang bau lakam tra ya katega jaka henrei menta ulas sedang sekiwei pat gijajing tre nakaniga jaka. Kita kinong alam kila berngam balada ka KHADC kamle AA halor kani kaseng kampan si banle laka jongka benta banya dai ki jaka ki puta jongka jaj benriu nyautrap kin hab ban take action te nagliang jong seng kasukan nagbasai barkla thoro ha ga jing tho ha ga memorandum kong gangi ai sini ki laimot ban sumo ki hedo ki dai pek ye ga department la na ye ga kendo ko siap balada ka sarkar la negeri council kimla ban lai kemot keseng klasimi garai ba hanu no por in haban hiar hi ban background ban stop ye kanega jingwan grup jaka man ka por jong ki barjala hagne ka ri ka ba hit kichuni uyo borne Bawan sna ya ka private road ha kanda ko siap jong ka penreo uyo borne banwan kit ya kita ki mau ki siap kita ki spa mariang jong ka jalam kalia haba udai na ka wai pat ka jalan asam kumno ula banwan sna private road ha kanda ko siap jong ka ri ba penreo without NOC nano ladai na kitrai khandau ladai na ka snong ka thau ladai na ki bor brei pet kum ka dit kusil lane ka trap land and revenue jong ka government of Meghalaya ne yo le se don mono na ki breu ki jungi ki bala dito lane ki bala yele kam sop ya ka ne ka kamba kamsan lane ka dauba dausan lane ya ka nda ko siap jong ka jaj penril ne jong ka jala adu ba unde karpo uwan ban sna private road uwan ban kit ya kita ki mau ki siap uwan ban kamtrai kaseng kan sayid bnia kaseng kan sakmi bnia abada kaseng kalap kanom aili yeno noro Kajantia Tourism and Environment Society Joai kumshi benta ka jingle kemen ya ka jingdap san posnam ka jela haka arpun riu terik uleber hajar arpuar kala penlong da ka jinge kop kiu mau kendon golden climb lane stairway climbing competition najan jingking mentudu hado Caroline Colony Joai Chuaban sedang kajing Yakob ladon kajing lang lengkot baladon lang ru Deputy Commissioner ka West Janta Hills u Garrett Ellen Dykes kidekot ka JTES bat kiwe na lor kinong simbenta. U DC u Garrett Ellen Dykes haba ajingkran u yaro eka JTES kumjo ikito badon ka mensim simbenta. U kentu bakin sim yakani kajing Yakob kum kathong kenang bakin job hakanu kanu kakam. Hakani kajing Yakob lawan ban simbenta de ki kenthei bat ki shenrang na ki shnang baper bat ki mau kendon baki haban kiu ki don kumba south pa teli ong ki nong pelai wa kini to ke museum kajing simbenta museum kajing simbenta ka jo ko por le ka nu penu mo sim ni kini ke competition ning simbenta yang pi kam ka thong kajing em kita ani yo bon do pi kon khung ro Yong ke district, hem ya kam kat hong, ukut jengmut, mau ketik lupi competition kuman setiap ketik ukut, besar kau yang buat di ihok, puyo yang kenjok, ketik jengjok untuk ketik penungkong aku leh, ya piwaro wecem bentar. Pada kitu ki khubor gila poisha bakun tat hadu bangin daya syambyang khublai shibun.